Na kebenta banyo ya ki sembah jhur, bat ki kor ki bor ban trei hai ki cika rap jhur rap so, lej bantit ya ki sembah jhur bat ki kor ban penrap, na Stanley Roy Construction ke badan hasenda jong kemadan Phams im Nongpo, mar persya ke Bethany Hospital Nongpo. Lane pun haki nombar pra arsan pranot, iwei arlai henreu, bat pra nyo kandai saulai, ar sau henreu nyo. Kalong shisha ke eke basung tenat, bat ke ba aimen sim ru iki wepan, ha ke ba ki long keme jong kadong baka tain ribhoi, kila nang kiu sha prang ban yang halaki kichat, ban sengkam sengjam lade, lengba ke jingdon ki village organization haman lagi shnong. Kalam khmat village organization jong ka shnong dan nong telu, ka badai ke wei na ki kenhun ka pekerjaan bat penslur ki para long keme ha shnong athau, ban sengkam sengjam lade, henen ka sngi ka arp sauterik Oktober 2000 kane ka kenhun ka larakhi ka jingdap ka basis nam pura jong ka jingya lenti ka jong ka, kum ban shupen kan mau ya kalam khmat village organization lasang ha ka arp sauterik September 2000 khat khandai, ha ka jinglam khmat de kong je rension kumi president ikong f khamdai kumi secretary bat ha ka jingpe jingkhmi lang jong samla ban prang cm nongshai ubade u cluster coordinator jong ka thai nong tulu ban mathan area nadu ka te ka singi bla sangye ka taradu ka ne ka khilemat ka ne ka kanhun kalala ban sna hadu shiput le ki kanhun SG ha ka babu na ki long kami jong ka ne ka snong kila yo jingira ban sangkam sengjam lade ha ka ne ka singi lai don ban sakhi lang ya ka ne do MLA ka constituency ba Meral Bonds im kumu kongsan na kaliang uniu nong mikmat jong ka thain ula ai ka jingiro harangkat ka jing ai min se mi kinong yelam jong ka ne ka village organization bat kumju ikinong yelam bagi dikhot jong ki shipotli ki SSG ki badon hapo ka ne ka village organization bakindang la ban treshitom shushu ban yawer lang ru iki wei pat ki para long kame ban penyeso akane ka kanhun bat ula ongru bakum unong mikmat jong ka thain unyai don rangkat haman laki khap ban penyo ikilat ki jingira pakino kino kiliang ki bakum ka kanhun ka don kam lapin ipu ipeng ru akane ka singi da ki surjing rai bat ki jingshat tan rai jong ki dikhot jong ki SSG hakane ka singi lai don lang ru ban sakhi lang da uba Thomas Roy Malai ubadai u administrator jong ka Bosco Integrated Development Society bat harangkat ka jingi don lang ki nong yelam shnong jong ka shnong dan nong tulu ba ai men sim subun yang agalong ya ki tukimat ki ba filabu fila khot kerpang gi resource person ban ai giding batai barit ila batai safang katu ka topik mo kumno begini kunai ban bernai ban saving ban kenshow ban tater i PHN meni la batai safang immunization margane dia dei bahabat kilom kemi babun kilom kemi dan hangne bat kuitwe de ki awareness ni ikong ndo ilai kran safang NRLM bat tum tater kalong sisya ka ba kongsan bat ka ba fiong menem plastic free la sisya impat la si kensan ban penduk kamlong go busuk genre pidan lagi jemut di perkat na gamda kumno banrat dengkong kumno ban penduna penduk isdon dela anta betoi penduna ban pedon kami plastik ban ha benang ban pedon kami ki kilong i busuk kena abang i ye gini benta gini gimat gini topik ki ba federation na ga benta ke jingai baik jong kam haginya lenti ke jong si kumki self help group ki SSG agak bila penlum penlang bila penlong ya kene kalam khmat village organization bantre kalong ba da gajinga trelang na kaliang jong NRLM na po umling sin RT block kalong ki ko sautenan hajini ki singi i om hagi por ki ba kham shwa ki SAG la penslur ban thum kang bakin kilat jingara ka pher sibun mentangi i haba la pensluri phi ban pomi ki SAG la pensluri phi ban thum ya kane ka village organization ko belum ke shatri la airu ya kilat jengarap lengba jong ka NRLM apo ko umling sinar di blok lengba i cluster coordination iba ban prangsim ngaklet ma dengan ni dan lang iba ban prangsim balong u pilar mo u risha wadan hasnda api na do betung ban ai men sim ban yalam ye pi kuno pintre nang ne ngatrai ketuka ki jingarap ki badon kumka startup fund ngatrai pila iyo ka CIF ka ba man ki SAG ki yo nang tag revolving fund ngatrai tong do la yo ngatrai ki SAG ki bade ban yo nega bi yo bi ban yo ki jingarap yo pi ki tu ki jingarap ba sarkar habaga penslur ka aide bat ki lat jingarap ba pinyang lagi jom ki kejat ka motif lane gajing temu ban seng ya ki SAG haga kerteng self help group kedige kerteng kedige tim hareng
self help group mau begit Kristen begini Arab dalade yalade kata ketika berkongsan kila judon ki SAG ki platform hagi senen ki mamunswa kidan ki badang ne kidan ki badang im kidan ki balaya kidan ki balaya pat kidan ki balaya pra berkum tata namar ba ngilong ke jaj bendriu ka bajumlin banya tan kutulun banya pat banya pra ku woi dering king pigi tham bo pi hapo berti de ku go woi dering go woi ku go kata ka saja ka jaj bendru cumi ngangam sorem benong ilede ba ngade ha kata jaj bendru ko bukum dan mar bagi long kumta ini woi arin putulun labare kumta long ku woi berdering ku ar berdering kata Tagi SAG cungi jadi grup cungi bro balik ke SAG cungi ke babon ke pat ke pra kejinya tantun kejinya bisni karung kala bam yang kejing mut kejing perkat cungi kejing bisni kepala palat ke nomor kata ke yang ni kejing teli kejing syak ni jukran ke pakide ka wadlam ar yang serti kejing syak kejing teli kibagi don kamma hagajingnya lenti jengi kum ki SAG kidon ki SAG ki belawan berni kenduk misal teli ki ke kilale kidon ki ba rep jur kidon ki ba thungsing kidon ki ba rijingri ki beri senyang ki beri mesi ki ba tregu ki ba thancan ki ba thanjing than bat kam tar ter kidon sibun kidon ki belanang kiu kidon ki belanang sahaju ki bala yap bro berkam tar ter ki bom tri kamsu kendrengi kwa bakane ka VO ko jumpi ka bakan thop ki support li ke SAG pinang kiu lengba gitu ki jingarap ki ba pi pilayo ka CIF pi pilayo ya airam ki markaliang hak interest ki 10% ne kan no gaduna bagi interest no ka ba pi kersan dalade lade taha ba chimram hapsu si barit mane la kren kumulong PMRY nang chwa ST ki bele kamta jo PMRY tit auto kamai man kamni bejo chumni sur ki sabang kumtu ikut te kamlong de tindri gidon ki bateri ba do menta lengba ka PMRY scheme giran sipun gi kun samla jengi ki wala yang hala jong ki tidak itu kan dilahe kina ka auto la tit kali ba kum tata ini menteri stom mak ta ko te ke SAG jengi ki ba ni bro ko bat ngakwa ban penkan mau ki bang ye keren sapang ki SAG sapang gejing la nang kiu gejing la nang roy gitu map yang akan sim daka kan sot naga Bible ka sam ka bakandai pu ar ba kampule Bible yo ba kalangan kentin ke map tang ba la ya ka badai tu sim ki kentin ki omo bohok kunang roy kumuding telai berunang san kumuding kedar kwa ban ajengmu di PKSAG sapang ban lam khamat lang bau ni uding kedar ha riboi chugi mat er ula ni hakani ke jela ke chugi ba sakko ngi er mat marni than jungi de er uni uding bin lap sagiti ki than Middle East ong ki tigiri Arab marte uding kedar ulong udon lai tli ki jinglong ke jinglong ka manengkong jong ding kedar ulong ding ba ke jinglong ka baar ke jong ding kedar ulong ding ba be jong becerong bagi jinglong ke balai jong ding kedar kalau udon ke jing ubi ke clean ke basma ubi tibani lah sedang mapat sedang menetu pedero kin senang wan gi betok sensos bong gis ban sim jing keng ya kinong chong snong jong dari India bro koi tikin salah kin sawan ba ke bangadon ban ong fi ke longba habala kerli ki numerator habala kerli ki te khana kumbagalong por gilong jin yung ba manran ji khana ang baduk bro kin kita bro kala juja ki numerator ki beli lum jing khen man ki ying ye tu ya nga ki ong ba imat de ye tu hok ki nang kha ma ki ba air se kita nang kha nang khalum pathar radio TV cloud ba saudara ki ba air open kita long de ongar nga baro bangi long kumta tendri kaduk ni menranji khana de lot ongis tab lot te rungur pisa tak BPL gi namar maling ye karan sensus ni khana samri namar ba ya ki skim ba fair pen song nong rim daka sensus na khana samari
bagin sa sim menta magani kan nek suppose na de baklai ba ai de du sa bon ngi ba complain menta de lak ni tu mo jing mai mo di IAY menta ga di PMAYG ko nong kendong ki ba che ji rung ndau khau re chon ki che ji jo dem der menta ang menta bon ngi snong che bi long menta ki che ji jo re poru cher ji jo de jo lut atu mar kom ta tep menagani bersam per lockdown per bagalong menta ai na kalyang jo sarkar pedeng bagi phak ye ka tu ka jing sam khau tu khau jo tu ong tu ba chi jo du tu ekat de jo re tu ba jo ta nang jo ai ba jo ate ba kom ta tep na du khau ki tu ekat AY ki ekat PHH ki ekat non NFSA lai chat ki tu kat ki man ki sno te namar kata hagi tu bro kin pensong nong rim ni dagani ka sensos ke jing sim khana samari jadi aku kuat personal pi kalau mau belum ai tik mau kalau khana ko kalau kata tangut ei kata jing don jing ba kom ta tolong khana ba kitu badi benrum ke badi benyo bon ki wan pan jing beduk ki ba ong batos ai jing nang chwa jing ai wai mo ngi manta di PMAY tong la re namar ba kamdir ke besuk ni ke ka skim na ka sarkar pedeng ka bawan ba du gitu bel nombar ka list du gitu ibu jo telah digitu rela ban cu ai mal ai kam tu bi lari i emle ngim dan bor ban ai kita ten mar kata kin pensong nong rem be ya ka sensor u khawre chon kin pensong nong rem lagani laka sensor si kin wan sim nang ta ha ka be di bat kini gi jing PMAYG gitu gi jing beduk bongi kin pensong nong rem nang tu bagadang dan sibun ki skim ki prepare ki ba sarkar kin pensong nong rem da ka sensor dan makata ai bah tho bah le bah tu wat ai baklar kata di gebak kongsan alor kata nilai keren sapangka mariang sapangka plastik kijing bomlong ban pedon kam plastik ba kam ta ter nga kalong gebak kongsan si shahi bat ba suki nila ju keren ni kani na kapor sa kapor ya kani ka campaign hajing syang na kalyang jonga komnong mikpat ngampat la raban banda pen yang campaign ka begin sedang ka dikenika slalamet campaign ka begin pedon kambiang ya slalamet ani adong hanjing ka jing tengkai ka jing kunai ka jing bertia ka thrift and saving ni ong mo kata kentien kalau sedang ka jing sisya kene ka jing snaukhia kalau sedang du ki snap ji hajar kan lai spa arpusau mo lasdang dadu kita kipor hak bakiri juga partai kiyo i bakane kadon kam bandrung hakinom sobsnom na kabanta ka security